Kapor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpenda ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kindon ru ki mock test ban pen kraya pi na benda ka neat ka dorba Shnong jong ka pot grok la Dawa na ki Shnong jong ka an yeki briu ki badung da Tari na shadam jong u president ka Khasi Students Union Rani Kor Circle usamla markoni thongni bat ki Shnong ki laong ba ka ni ka jingle jong ki ka de ka jing thmu ban shim ya ka jing im jong uni usamla ka dorba Shnong ka laong ba ka ni ka jing ja kala ja ha ka khat khandai tre ujliu aza phun riu ha ka por khat architect min singi ha ka por ba ka dangdon ka jing pintrei ban shna ya ka public toilet ha ka Shnong pot grok Kabahab Hamaharam Steamship but Ranikor Civil Subdivision has Southwest Khasi has a string. Kiloong ba usamla Marconi urabat kum chairman jongka VWSC Hendray Kansan lawan mi angut kibrio da katuk kata u specs imli but ubyang sing sons imli but Maria here na tuk kila Dung yo Marconi da Tari. Hendray kipat ba kila yo bantan no yo but ushu mensaw malumala. Hagani ka jingja dan saway pat ubala mensaw ubala tip kerteng kum uba kit borlang lingkoy unipat ula syadaj nakti. Menteri Shnong jong pot gro uba ship barlan nyau ula penram juria kani ka jingja bat dawa ni ki bor jong ka an baki de ban kem bat penshitam yakini ki brio ki bathmu ban shim ya ka jing imbrio kam hadien ki pulik kila kem yakini ki brio bat kila register ki esru yakani ka jingja ngang ade Menteri Shnong jong ka Shnong pot gro bahap ko ka lima maharam sip de hakani ka por ba kum Menteri Shnong alor ketu ka jingjia haka khat khandai tarik jung ubanai jiliu arjar punriu kapor kumba khat architect ka jingwan jong kitu ki arngut ki briu ban wan bandung daka wat ya uwe u briu jong ka Shnong jongi ubalong u charman jong ka BWC di kum ka Shnong hi barok ka we ka penrem jur halor kane ka jingle ru klau jong ki itu ki arngut ki breu namar hakapor baki wan ban persyang ban dungyap i ubriu ru kade hakapor bangi tre Shnong ni tre pajba ha kane hi ka jaka namar ka kade ka jing tre public toilet hangne ha ka jaka ti ka jingle jong ki ti kum ka Shnong ka khau hi borok ka we ka premjur na banta jong ka jingle jong ki ti ka jakaru ka ba ki dile ya ketu ka kam ka de hangne ha ka jingking ha ka por ba ngidang ya kle semen ti sudon bok ba ka klempoi hadu uput ban yabreu namar ka jingdon jong ki pajba ti kilaya bat na banta ka jingmu ka jong ki ti tangkata na banta ka jing penpau ka janga kum ka jing penrem na banta jong ki ya ka jingle ru klau jong tu ki brio ka ketu ka jingjia nomor ni ya ka kam bangi sedang bantre ya karne ka jingtre Shnong ka jongi kade ka por rashteng tentu step ti ya ka jingtre ka jongi ti ka jingwan khang ka ka jingwan thombor ka jongki pat kade ka por rashteng te kata ka jingwan ka jongki hamar baki wan da kabat mo wan da kabat te marsen hiar na kabat te ki suwan kenrubet ya u charman juga BWC bakarteng markuni te hakata ka bor hakapor baki kenrup te we u wan tang da kakti sudah bat we na den pade ura kapla di kapla khung te hakpor ba ulah kenrup uta we uba da kakti sudah ti uta we pat na den ya kakti u thep ya po kapla te hak ta kapori ulah se kawat te namar bakila kenrup kumto rangkat te ki badon hang turu ki klemle ki klemla banle namar ki suwan bet kumto hi andre namar hamar bayu i bak ulah se uta we na den da kawat te ki utahi ki itu ki badon hang tu ki le bat no te ula yo Bandung na ya u markoni thuni na ka sadem hanrei ka
jingyo klem mensaujur ka jung u ka de tang namar baka jingla jong ki pajba baki layo ban yadano ta kapor ki henre lada omdon ki pajba ak to kapor ban tan ya u markuni bat ya utaun ya kita ki badung si ni ngatrai ba utau bru u markuni ru la ka koi wat cha ka jingyap ru lada timdon kita ki pajba Shnong ki hadin katu tangkum tohi di pajba Shnong paro khot kilawan ban nak benta banyale ya kata ka jingwan temu penyap ka jongki bat tohi tang si pangru nila pun no ya ki kulit nak kok karan ko di hadin kuntu ba melawan ki kulit di kala long no ka jing jajai ta ka jinga kumar tu na menta jo kini ki bawan ki kumar Shnong bat ya kata ka kam bangi ya tre bandu slap di hadin balawan ki kulit ting layo ban pendat ya katuka tre ka for bangi du slap ya ka public toilet nakaliang jungi kum ki nong Shnong ti ngila donru ya ka jing ya keren ya sutu jingmut ti ki Dawa ba ki bor jong ka an ki de ban simkhia halor kane ka kam namar ka de ka kam ka ba siap lak ban long ka ba susi namar kala ban kila temu ya ka jing sim ya ka jing im jong brio ke namar kata di bor jong an so ba ban simkhia na banta jong katu ka jing jia we u spek simle bat par de u biang sing son simle kita nakabanta ka jing panpau ya ka jing panrem ka jonga. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shnong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.